Kani gade Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henen kasngi ka arpatratrek unopra, la palat patba saya kawai ketop jengruai kasi, kebal ai kerteng penyeng la kadaw. Ha kejelang kebala pelong, ha alelang mini conference hall, kabaran hapo Lachumia Shillong. Yak jingruai ha kani ketop jingruai, la ruai da weni kaitor jong ni karilom kasi jantia, uba daminat ke wankar. Bat hasion pelat yak kani ketop jingruai. La yo jingkren chua, na unong ruai ubala yatu lingkot sepang ke jing em jong u kumunong ruai. Bat katong jong u kabaudan man penmi yala kejong ketop jingruai. Hadian kani la yo jingkren ro sana ki wepan, ki bala sakot sobha, syakani kejelang. Bat kumjo na ukongsan jong kani kejelang, ubala pat baru yak kani ketop jingruai, penyang la kadaw. Rengkat ikong Patricia Mukim. Nasukwa man orang neba kijing ruai kilong kum kijing tho kilong shibenta jong ka history jongi jong ka culture jongi namar ba daga basngap ini kijing ruai pipi kren ya ka por ya ka jinglong jong ka politics wa pikren shipang kini ki le sang snem bangi om le ni haba pikren shipang kini ki we ki bentaro kamenta bat ka syai ka raibi kini baro kilong Shibenta jong karukom perkhat khasi jongi jong karukom perkhat jongi longshwa bat ngasno tana de kam tam ba pi ong hakawai nang jingwa jong pi bangi dei ban pet shaprang ide ban pet shakmat ngim dei ban shu pai din ban shu im hagating hagasmit namatani nga iba kalong ka karukom ban pen khi kho re ye ki pat ba mo kham tam man tab la jan por election la shu penting kho tempan ya baro kho te ndang ni thebut ru ni thebut daga jing ting am daga jing kermen te kani hakawai ni jing ra jing pp ong ba p1 ra ye ga jing kermen ka bhai bo pi pen mi no e kani ka music cd jong pi menta shwa ga election bat ngan kermen bangin ya tem ni ya pen snong ni ya pen kendit ben riu ye ki nong thebut bat iki turu ki bakwa ban yeng yele election lada ki nong ruai kila ban kdo kti kila ban peni kila ban kentu ya ka kata ka jim kala ka bakane ka jai ban liu ka don kam ka bakane ka jela ka don kam kan jin dala bahai na marngi baro ngi ba i ya ki jing ruai ban ni ki jing kren i kam smutan na ki jing ruai